Kipor kisnem kiyai, kajela kajongi, kakiu kahier, ladangi pej habar ro kiliang, kajela kajongi kahier pa, kamtam ha kapule kaputhi, kajela kajongi kawan hatraidu, mat ha kamai kaji, ha kajingyo kajingkot, kajela kajongi kahier pa, ladangi pej ha kajingnang bantre yakikam ke babun jait ke bangi khot ki skill labor kajela kajongi ka her ba ha kajing yo kajing kot ha ba ro kiliang kajela kajongi ka her Henry katkum ka National Family Health Survey 5 kajela kajongi ka kiu ba ha kurkom shong kurim bungut na ki South Health District hapo kari India karet lane kajingbun lok kababun tam kade na ka district kabade na po kajela kajongi kabawan kabanengkong hagine kade ka district East Jaintia kabadonnya karet arpeo kaba ar pade kakra dadi na po Arunachal kabayo karet Khanriu Point South kabalai kade ka West Jaintia kabayo ikaret Khatsau Point San kabasau pada ka West Khasi karet kabashipeu Point Khandai pat kumta terter katkum ka kubor ha utaim of India kayithu ba kane ka jingbun lok karoi ba ha ki briu kanthe la nation ram bala kham he lane ki ba kham duna ka jingnang ka jing start bat baduna ka jing yo ka jingkot kamtam haki thain nong kandong katkum ka survey haki kenthe ki badon khatsan snem karta hado saw hokndai snem karta kaithu ba ulok chongine ki kenthe udon bon ki lok ngane palat banye ka we ka lok kamtam ka thain chate lamingi ka bangi khot ka North East India mat kamtam ka jilla Meghalaya ka jongi ka jingbun lok jongki briu palat banye kawe kadon hado nriu point way percent kane ka jingbun lok jongki briu ha ka jalla ka jongi imat kade ka culture ka jongi yole se ngimla ban priang yaka hare kade ka jing shisha ha ka jai ban riu muslim kila bandon samut kilok kat kum ka an jong ka niam ka jongki hare ngim don kum ka ta ka an ha ka jai ban riu ka jongi arangi pej ya ka jalla Jammu mat Kashmir ke badon shibun ki paj muslim gila ban mundur ba kibriu hangne gila bandon palat panya kawe kalok herre kalok ba phla na kane ke challa ki ba bun ba ki paj muslim kibriu ki badon palat panya kawe kalok kidon tang 0.0% herre ha ke challa ke jongi pat idon 0.1% kibriu ki badon palat panya we le da palat panya kawe kalok kini kan thup kan the bat chenrang imat kane ka de ka we ka daw pa papalong ya ka chat pan reu jongi pan her haparo kiliang namar ka jingbun palat ban ya we ulok ne palat ban ya ka we ka lok kawan ra e jing kulumar ha ka imlang sa lang kamtam ha ka ying gesem pat ha ki khun ki kti ngap tim na ke ek daw ka ba ka chat pan reu jongi gimdon kum gi ta ki ain ban wan lok shibun hare ngidon shibun ki lok ne palat ban ye ka we ka lok ne palat ban ye we lok kamtam ha ga imlang sa lang jongi larangi pej ge jisha gimla ban len kata ga jia ha ga imlang sa lang jongi hare gamtip na ge ekadaw phila ban comments ha comment section ba ka ekadaw ka ba plong ye ka chai pan riu jongi pan kiu ha kan ne ka panta